Narum payu newskum ka channel nam daki padba ka briu newtar. Katkom ka khubor bala yo lumleng ba ka New Delhi ka ex account jong ka Cockroach Janata Party CJP ka badang keo state bha kala syak hangno ha India ha ka simpale tangkat tu kan ikan tahadin maka jinga khi sign perthai ka ba Punjab burom kala tam yo ka Instagram jong ka BJP ha ka jing khen ki jing bot bat ka bala penjuru ya ka jing kan tho ha ka leng ki jaka jong ka jinga khi jong ki janzi yakani ka jing jela pentikna daun nongseng jang ka party u Abhijit Dipke belasami ka screenshot ka bapen i yakani ka account balakhang ha India habakan tho ekani ka jingle u Dipke ula tho kumba lakhmi lenti yaka account jang ka Cockroach Janata Party la shakhang ha India kani ka jingkhang kala jah pedeng ka jingkeu state jang ka Cockroach Janata Party hakaleng kilap thai kubor cái cái belas tang khandiat sngi menchua kum ka jinga khi Punjab buram online menta kala long ka jingja digital ka bapura kabla penmi da ka jing sngosi jang ki samna namar ka jing bom don kam don jam ka jing lak tu jang ki jing kli examin ka jinga kren san hima sima bar ka jing ki kli jang ki tanat trekam ka CJP dangshen kala yo ya ki 10 million ngut kin nang bot ha ka Instagram da ka baktam ya ka account jang ka BJP ka badan menta kumba pra penyo million ngut kinong bot ka Congress kadang sa hakamat da kinong bot ki badan palat khalai million ngut kat ba ka Aam Aadmi Party kadang sa syadin bah da ka babatai yala dikum ka kenhon san perthai jang ki samla da ki samla na ka benta ki samla ka seng Cockroach Janata ka trekam da ka jing perta ka jinglong niam ka imlang salang ka senchar pai ba ka jinglong lengkar ka jingaki kala penyesto lang ya ki jingkren kai ki jinglek kai mim bagi khubor san himasima ban kring ya ka jingkren ka babun ha ka online ha po ki kindiat sngi hadin berpenlong ya ka kerteng Cockroach Janata Party hi kala mi kum ka jingken thop penrem ya ki jingkren ki balapen kulmar jingmut daw Chief Justice jangkari India Surya Kant ha ka jing bishar ha ka yeng bishar ha ka tayo baladem haka bakdo syaki katuk ni kisamla ki baklem kam barki nang ki online laken no ba CJI ulayanu jor yaki barki nyang khalau bat ki nyang jingpang kabala penmi ya ka jing bitar online udip ke ubadang lai post nem karta ubala pendep ya ka jing pule na ka Boston University berubala longru kum unong tre hakilap thai khubor jang ka Aam Aadmi Party hadin ulo ong baki jingken tho kila kala long ka jingpen khi men sim halandet jong kani ka jing khi ngatharai baki jingkren ki kampen khi win namar baki wan na Chief Justice jangkari India ubadai nong sumar ya ka riti senchar jangkari ka ba ayengi ya ka jing lai lut ban pen pau perthai long dip ke ha ka jing kren ka ba khaman chwa hadin kata unong bishar rangba ulapen mi ya ka jing pensyai ka bakan no baki jingkren jong u ki dei ki bala shim bakla bat ki dei ki bala thmu tangi ki riu shimet ki bapendan kam ya ki kerdan pulit hok ban rung hakikam henrei ka jing pensyai kam shim lala ban penjem ya ka jingken tho online bat ka CJP kala beteng ban yo jingkermen tang hapok khandiat sngi ka seng kala yo dakilak ngut kinong kershan ki bala penrung kerteng bat daki million ngut kinong put hakaleng kirensa kani ka jing yakhi kala yo ru ya ka jing kren na ki riu paunam kan thup yo nong yakhi ya sa an u Prashan Bhushan ka nong yakhi ha ka imlang salang ka Anjali Bharadwaj bati MP jang ka Trinamool Congress ka Mahua Moitra ka Kirti Azad ki babaro angut kilapan pau da ka bakren kai ya ka jingkwa aban ya so bat kani ka sing ka jing pen bana jang ka sing ka khlek lang ya ka jing kren pen bat ki jing dawasan perthai ki bakhia na preng ki jing terwa jang ka kilong ban khang ya ki kam Rajya Sabha hadin bala shong thaj na ka benta ki Chief Justice ka jing kit khle ka bakham khlan na ka benta ka Election Commission ka jing bo kerpang san pho persen ki kenthai hagi kam parliament berkakan hon menteri berka jing pen kala ya ka jing long trai ya kilap thai khubor berka hok ha ka kam ka CJP kala bu ru yala dikum ka sur na ka benta ki samla puli ki basyak ta hakimat kum ka jing kren halor ka jing laj tu jang ki jing kli jang ka nit berka jing bam dan kam dan jam udip ke ulapan pa bon sin bakate ka jing khi kam dei tang ka jing le ka baleng kot nrei ka dei ka jing pen pau ya ka jing snosi ka banang jur hapeng ki samla India
ka cockroach Janata Party kan kelalong ka sengsan perthai ka batikna ni kadang sakum ka jingaki ka bala penya da ka internet kampat la bantem Henry namar baka ex account jong ka menta kala syakhang ha India bar ka jingyo rung jong ka hakilap thai kubor kala nangkiu ka CGP kala rung scam ha ka jingya kren sanhima sima jong kari